nga aingu yublay bula penyo hangi yakane kapor kabakordor hakabanya perkhat bat puson yakaktin ka jongublay bat ngai kublay ru yapi iway piway ki paramensim ki bakordor ki bapet bat ki bayot snow yakajingya slok hakane kapor lengba ka program one ban mani ka topik ka bangakwa banya puson hakane kapor kalong ublay ukwa ayu nami ya kabangala pensyong nong rim katkum na ka kitab Deuteronomy ka lenong ka basipaw ka dekat ka bakat ar iktin kiba angkum ne menta te ko Israel utrai uba ublay chome ukwa ayu nami dang ba men shepting ya utrai uba ublay jome bat men ya hakalenti jo ubaro bat men i yo bat men shakri yo try uba ublay jome dalaka dok no baro bat dalaka mensim baro ki paramensim ki bakordo kani ka bentana ka tin ka jong ublay kani ka jinkali ka bo Moses ukali ki kon Israel Hashwa kinjam shashiliang jong ka wa Jordan Shakari jong ka jinkula Moses hangne upen kan mau iki kun Israel habaki rong shakari jong ka jinkula nengkong ki day ban shepting you try but kin ya ka lanti jong but kin eat you but kin shakri yo blay dalaka dokno but ka mensim baro bat bakin bat scam yaki hukum ki jong ublay ki ba ula hukum yaki paramensim ki ba kordor ka ka bala penlong yo Moses ban bu yakini ka jinkali yaki kun Israel namar Moses utipha yaki jinglong jengi kun Israel ba bonsin ki de ki bril ki ba landet yo blay ba ki ba le persya ya ka mon ka jong blay wala u blay ula kerku ba ula ya lam ya ka jingim ka jongki Henry ki klat ya u blay namar kata Moses bu ya ka ne ka jingkali hakmat ki kun Israel menta ti ko Israel utrai ublay jome ukwa ayu name lok bai kane ka ju ka jingkali ka kaliru yang ya pikum ki kun Kristen ublay ukwa ayu nangi para mensim ki bakordor ublay ukwa ya kaspa ka jangi ublay kwa ya ka jing don jing em ka jangi ublay kwa ya ka ka baday ka jangi henry ublay kwa ya ngabat ya pi ya ka donut ka jonga ba ka jangpi bangin ai shaw blay ha ka jing em ka jangi ka baman lakasi bat ukwa yang ngabat ya pi bangin long barabor ki brew ki ba shapting yo blay bangin ya hakalenti jo bangin i ban shakri ya dalaka do no bat ka mensim baru kum ki kun Kristen ngin shapting nengkong yo blay bat ngin i ban shakri yo blay nadu ka do no bat ka mensim jongi bat ngin i mit bat ngin ya hakalenti kabakat kum kabon ka jong blay bangin yan hakalenti ka bomide dur katmon katkum kaman ka jong blay namar kata ka jingkot kalong yang abad ya pi ublay ukwa ayu ko kimen para mensim ki bakordo ublay ukwa ya ka jingim ka jonga ba ka jongpi bangin yan hakalenti ka biadai katkum kaman ka jong ublay na kabenta ka buram ka jong amen ublay bok pa jingi bahab neng kanong idap da ka jing sok men ka bakraw ya ka mamela ay hangi ya ka nikala
hakani ka klipmat ke bamenta ban yo ban syakri ban pendon burom ban yaro ye ka kerteng ke im ke jome ban snow ik ban snap ik aktin ke im ke jome rai ba isni ni daruai ba men isnei ban yalam ba men isnei ban don rengkan ya ka jing im ke juni ai bangin ya bat bangin le kat kom kaman ka ba khut ke jome ha ka jing im ka jungi ka ba man la kasi blai un kerku blai men isnei bedon rengkan ya ka jing im ka bedang sa ka jungi ka kerteng ka jung Jesus Kristus duai amen